Ka Aïomlen kaba ngi ki Khristan Katholik satlak ka pyrthei ngi shim bynta ryngkat ka jingshah shitom jong u Jisu 40 sngi lynter, ka pynpaw ha ngi artylli ki dak ki shin kiba kynja mynsiem, bad kita ki long ka dpei bad ka ding. Kine ki dak ki shin ki kit ïa ki jingmut kiba khia bad kiba shoh mynsiem haduh katta katta, kiba thew ïa ka jingïap, ka jingkylla bamut, ka jingpynthymmai bad ka jingmihpat. Ka Aïomlen ka sdang ha ka sngi Balang Ber Dpei, haba ki paid riewngeit Katholik ki ïoh pdiang ïa ka dpei ha ka shyllangmat ryngkat ka jingpynkynmaw ba na ka dewmet ngi wan bad sha ka dewmet ngin leit phai. Ka jingpyndonkam ïa ka dpei ka dei ka jingkhot sha ka jinglong hok. Shuwa ba uwei un kren shaphang ka jingmihpat ne ka jingkyrmen, ka dei ban don ka jingpdiang ïa ka jingtlot briew bad ka jingshaniah ha ka jingaiei ba kynja Blei. Ka Aïomlen ka pynkynmaw ruh ba ngin shah jingit na ki jingkyrni ba bun jait 40 sngi kynthih, ba ngin duwai, puson bad ban pyrkhat ïa la ka jingim. Ka dei ka por ba ngi ki paid riewngeit ngi ïoh ïa ka jingpynshlur ban kiar na ka pop bad ban bishar bniah ïa la ka jingim mynsiem. Ka Aïomlen ka kut pat ha ka sngi peit miet Paskha, kawei na ki jingrakhe ba khraw tam ha ka Balang Katholik. Ka jingleh niam ka sdang ha ka jingdum kaba thew ïa ka pyrthei shuwa ka jingmihpat jong u Jisu Khrist. La pynmeh ïa ka ding, nangta na kata ka ding la thang ïa u mombati Paskha bad ka jingshai ka la thaba. Ki paid riewngeit ha kane ka por ki ïa sam lang ïa kata ka jingshai kaba long kum ka dak jong ka jingjop jong ka jingshai halor ka jingdum. Ki riewstad niam ki kdew ba kane ka jingsdang na ka dpei bad ka jingpynkut ha ka ding ka don ïa ka dak kaba jylliew bha. Katba ka dpei ka pyni ïa kaei kaba sah hadien ka jingpynjot, ka ding ha ka Paskha ka pyni ïa ka jingpynkhuid, ka jingpynthymmai bad ka jingim ba kynja Blei. Ka Aïomlen ka sdang da ka jingïap bad ka kut da ka jingkular jong ka jingim ba thymmai. Kane ka pyni ïa ka jingngeit jong ngi ki Khristan ba U Blei um ju ïehnoh ïa la ki langbrot ha ka jingjot, hynrei u pynbha bad pynthymmai ïa ki, namar ba ma ngi ngi long ki jong U Blei bad tang jong u hi marwei. Ka jingïaid lynti na ka dpei sha ka ding ka thew ïa ka jingïap jong u Jisu bad ka jingmihpat jong u. Ka thew ïa ka jingkylla bamut sha ka jingpynim bad ka jingpynthymmai ba kynja Blei. Na ka bynta kiba bun, kane ka jingïaid lynti ha ka Aïomlen kam dei tang ka dak ka shin, hynrei ka dei ka por ba ngi ïaid ryngkat bad u Jisu ha ka jingshah shitom jong u tad haduh ka sngi ba u la mihpat na ka jingïap. Kane ka por ka pynkynmaw ïa ngi ba ka jingkylla ba kynja mynsiem ka sdang barabor da ka jingsngewrit bad ka kut ha ka jingkyrmen. Kumba ka Balang ka pynkhreh na ka bynta ka jingrakhe ïa ka Paskha, to ngin long kita kiba sngewrit ban dem khrup ha khmat jong U Blei, khnang ba ynda kata ka por kan wan, ngin lah ban ïasam lang ïa ka jingshai sha kiwei pat, kumba u Khrist hi u long ka jingshai.